Bentang in teng pat ya ka jingiathuh khana shaphang arngut samla. Usyong usa hasora hadu ba unda pas ya ka class 3 ha kasnem ba unsyong class 5 kila ya wan syong no sha shilong namar ba upa jong u pernai ulong literate haka ST Anthony College menta kila ya don la kayeng kasam halai umkra kayeng jong u kadon haka liang semngi jong kasurok lai umkra hanang Don Bosco haka katra terit u pernai ulapoi hajin tray haka por sipeu san minit kadba udang yat hapase jong ka secretariat main building ulayo ya kawai kabriu kabayang hajan ka jingkang bandrung haka kamra ba utray onda ulapoi kam hajan ulayo penban ba kadai ka khana samla karengyang jengka ka jrong kumbasan put ai kasni do kabali stempat usnu jong kapat ukot tang hatrpeng kapong da kaprok rong siap pat kaswata rong o karta pat imat kaladon hapreng khatndai bat arpevsnam pi apyano kong ukli onda ulapoi hajan jingkang em ka jubam ngamut banwan tray hang ne kapet yo u pi tray hang ne ba kakli hooj upli artat ya ka jingkang al no pi yo kam ayu hang ne kong dai pis pi dei ma pi ne kathanda ngayo men shisngi hakka shiti bapha dai pis thamai hang ne hooj ka kongu ngadei nangta iyarung baro arngut haka kamra batray u pernai ka kamra badang thli hangne ka jings aj ka bami nakka steam ka lapar baro kawe ka kamra hak ka ba lapoi haka mij ba utray u ai chuki ya ka thanda bakan syong persya bat u pernai ujrong kumba sanput lai inchi aa udon kasnido bajrong by drong rap bat usyu ubakdor mulu mela ni ai khublai ya phi kinong pej bat kinong krishan jungi lemba ka jingpej jumpi ngila ban mi ya ki video khublai shibon.